Kakin hun tem colors kabla paunam ha hakajala bat kabla kiyo hakirin san tem bapher hakajala Meghalaya bat hakeleng ki jaka jongkari India haka art south rik ujemang kala palat pat ba ya ka music video jong kajing roi ba paunam kakin hun bala tip kum ka kongrin ya ka music video la palat harin san YouTube la ban kedo hangni ba kani kajing roi ka dek ba pinshong shit bha ya ki pat riu jing roi ka jala bat la yu ba haman kirin san tem jong kani kakin hun kajing roi kongrit ka dek ka bala banyai lai namar kajing kwa ngap upat ba Kakin hun tem colors kakin thup yoba Danny Lingdotron unong rai uri bhalang kharwan lang unong tem drum uphalang ri kharwan lang unong tem guitar Hubert Malnyang unong tem piano badu Arwell Wardry ubatem ya ka bass kani kakin hun kalapin wandur thamai biang ya kani kajing rai bat kalashna ya ka music video kabanya ha bat ka khana jong kajing rai kani kajing rai ka dei ka platho da ukini jong uba Danny Lingdotron bakerteng uba Full Moon Lingdotron bam kwai hadwar ublei ba ka recording mixing but mastering ya kajing rai lale hapo ka mix and flow studio Shillong kajing sha kani ka jing rai ka dei ka jong i ba Full Moon Lingdotron ide ru i mama try jonga di kelas lab magani jing rai tang ba kamdan platform ai di shwab in klat mi hakapor widang klan sidi nga mga ruai mga yu sidong nga mediben pen pauna mi gini jing rai namar nga sutrat palat mga ruai gini jing rai bati ida ong ba nanga kania siki hod giksi jongaru bakat sa nam de naitai jing om jung mama yang ban sana mereka jing rai de ngidel trash tom ni out de ni saya praktis gini jing rai bagi saya rai situ ni saya platform gini jing rai bat menta ketika jing rai pakau nam apa kari jing minta dang pun kani ketika jing stang jing ibi bag jing trash tom jing kadang ya cakmat pinsi ya ni kani jing rai kadai kipri baro hot kila bana kila solo di jing rai kongret bat kila it happen se bisa jing rai te ni kwa ve ekip bat kini isa ka video kan na takdaw ni sale kini ka video bat ka jingmut ni jing rai kadai ba bothoi ka jing rai ushem ya kani namar ba uyalang samla bat ikongret te hadian pat uhapan li traino sabar undalawan traipan syambai kongret ila yo duway bat iklamwan pasuri Di kabani tingi layo kita ka komposer ba nila rule mo na ya ti ba na idon lang la kumba arkus nam genti te kajing sutonat kalong ba hakini kajing ya leti ki baying bahasan parlok projor ba kunjur ki baying bahasan ki ban nombor lo ki da ai ta ketika mana ketika dia begini ya bisa perang wadangi duna bisa po benang sedang kok ki bun kajing ya te kita ki ba kaya bakaban kala had to go through kabastunat kalong ba nyelong sipara pa kajing dom gadon sini stay and we put our differences aside the music kabuan ni bro hakabas dangdu at kapisa habi tu habi mo
Te nga habanai ngu ba idon kum nga bulang idon ipa ibai iban yalam tin nakmat du ki ipa pat istonat bai ngi ba bai ki perlok joni sampai mamadani ibadani ihiu ibarat patartar ki bari ki perlok joni ting introduce ba ngi ba kum ko kun hun yelong serious ya go ahead bagi si ong ni si dari ba pendam ri ibai yang ba jadi ka manager ko ban ipa ngi te hakaji laklan mo kuado re ipati ai kita kamen simban go ahead wala ngai tong manager wala kana ngai tong manager ko ban ngan let hi be ngan don ba pi ba hadu ski jing yap ji be mla so ban let ka di ko ba rin yo banai do shwai kan boy klan rin yo banai inang let be ki concert ni ki jing don be ba ni ba kade kata kamen sim sultanat nei ba kai be sim ngi ba ko ba kade kata kamen sim i ka ba i khain kum ki khun da ba ki ban mo sing kata kade kamen sim ba ni ba ki ai kapuar ke dikawe tetap don ki bladon khun ki don bapat don le pemakaban juga tiga astang no puap ni namanya kena ki dari bladon lupa ki don bapat don handai kata ka banga stonat ya kadong ba kata ka kejimpu samrki ban ong ban one practice kata ka jing it ya kata ka denti bangiat kalong ke bangai dai ki ban members ba wala da kladon la ka jong kam ni ki don ni family ni ka mensim dan ya cakmat kladon lupa na du tipor Arpus nam show mentah lagi tu hi lembaga dika official video dan konkret try ka thong ka bangi ya nanti padang ni khamar rugi nang bun ki video ngan tumi lembaga kita ka pi ya pathai ba kadika jing i ya kadika ban Kakin hun colors kalayat linti mentala Arpus nem tam nadu balas seng ya ka house nem R Henry hapleng ka jingmat ya ki jing bat jing ya tenju kani kakin hun tem kala tur ya ki rai dam ban beteng ya kalinti ya hak ban pin bernya bat pin chang shit ya ki paj ba ling ba ka jing tem bat ki sur jing ra jang ka hadu kini ki sngi ki ba menta kani kakin hun ka don ru ya ki jing thrang ban pin mi shu ya ki jing rai bat ki music video bat la ka sng thu shai ba ka jing lot jing sep ka long ka ba bun pha Henry ka don ya ka jing kermen ka bas kem makan la ban pin urlong ya ka te ka jing ang nut jong ka kun hun hi barok ka wai Kemat suang no ni kong du kanu kamu tes jong kanu keban kalong ba ndai bengit ko tahang ni hapo ri kasila jong ndai ni dan lu kata kamat sim ngi ban lech bar mengin pen iya kasak pong jungi te mentale ngi so sarong ba ngi long unik ka ba pen long unik ngi kalong ba ngi ri kasi ba ngi dan kan ka jema kasi ka ba hasnol jong kelas tenat ba te kas jingwar kam dei ka ba suki kam dei ka ba jai kam dei ka ba samthya ti haba ki brio sabar le ki yengi ki tep ngi dik jat ben kasi ki kwar banyo sngo ya ka jingwa ka ba ngi ka ba mi na ka taka jaka ka jungi ka ba mi na ka taka snong jungi ti shisha ngi dan ngi ka jingwa bat mare yo sngo ya ka tune kira song tenat kira enjoy shisha te man ka pora ngi tem kum sha Delhi ngi tem kum sha po Goa ngi tem kum sha Pune ngi tem keleng ngi tem sha Assam le ngi daplet ngi Mizoram ki northeastern states ngi daplet te kum ta Indian breu nong ben ai jingrai jong pi dan ki bam tep ba mut yu khasi kim ong khasi ai ka jingrai jong pi te ha bakut ngi pen kot ngi jingrai bat kita tenat ba te mentab ngi layo ngi kalat ba ngi pen mi ngi jingrai le te itu ki barang ya don contact ni ki lai iya ki status jengi ki lai iya ki YouTube jengi ngatrai keleng kari India ki iya ka ni ka bangi penmi menta bat ki ban snap ni jingwai bat ngelayo ru ka feedback na bon ki perlok ki ba dai pat shaki wei ki jaka jo kari India kam Delhi apa Pune ha Goa bangi la litam ngai ki perlok ki lai i bang abu status tik estonat ba bat ki la ajero ya ni jingwai pi ban shu ong no ya kata ka kajing bam setengah jom ki pa ki khun ba kin tem kin put kin setengah ya karwai siau ya kata pat ko mangipet ngilong kajat benri ko bangirang struggle de bon ki pa ki kwa ba ki khun kin puli kin long he long han ni pe betang sakam sarkar ringin te pada baling ba jo ka sapru kila banyo e kam kejam ti habangi ai man sem ki khun ni kirang katalen bakin roi kin siau kin tem kin pot kin snack jing roi kanir ko de ka wika lat mentale ki college ni iba kiladon ki music departments apa ki master degree ru kiladon ki music department keleng kelala ban le PhD in music ru ti
nga ai kani ka khubwa ki kimi ki pa ba aba pi ki kon jo pi ki stonat ya ka jingwai ki stonat ban thau jingwai stonat ban tem wat nam khang la de ki ai man sim ki yarap ki ru ban penwat kinu ki parlok ki ba maki kila bannya soalang kenang ba ken la ban nang ban kieu kata ka stop namar ba pentak ki ong da mod da meria and plus ka jedon lang ka yarap pi ba pinak kieu ka ik ba pidan dar ba pi idea iwe Alingkong kalau ni mo ben album hot ngin penmi album hadin tapi yang mentah tingin release single video kan cerah dan ada record ai bukan te benang ben ya kata arung ya ben go through the life betem life sini satai and we have to have fun account ai long tak nyerap kan te benang ben but ngin panci rap mente ka pengelam ni nyerap higi ba munu banyarap sepet no idan ki well wishes ru ki bayarap ini bas Yung mentati actually album tingin sa kat ilang man pergi single song ta. Ngin pen make album pa diyan. Tang ta tingin hosting concert live and then music video buat semi kita. Dan pun gi jerwai dengan sadi daga ban kalau sebab Kani tingile ako mix and flow. Pada nanti ako golfling. Pala videos pat pala mixing di lamati pakenten. Pat sami Sami. Ada nang kata mintli di lamati pakenten ni. Cukup mix and flow nanti ako golfling. Tahi. Ke video part dah boleh aku upload no. Itu di lapor dan po kenal nikah. Di kena kita sedang ni di setelah punya try berkiru. Di entah lagi yo experience berkiru entah juga. Ayom ksiar la